ki para banget sa sisin pat ngai ku blai fi kan ga steps new blai ga steps ni sandi ngayang ni mentaban ai pat fi ka wei ga jinghikai kani kadai ka jinghikai ga badan kambha bakadai syapang ka family kata kadai kani ga jinghikai ngawan ra amta kadai syapang ki rangba ka khamdai syapang ki rangba abang ong rangba ka thau yu shinrang te kani ka jingkran jonga ngan bu menta kumni kum ka jingkeli kumnu kadai ya utanga ba un i ya ka tengah lani daka jingit ka jingit ka ba shisha ya ka tengah pi kani kadai ka kamdai ka subject ka ba suk ban kran kamdai ka ba ban syukran tang dep rukam lani ban syukran tang ka teori bun kibri gi ai ya ka teori hanrai kamdan ka power kamdan ka taka experience ru hanrai ngan pen pi naka ktien jong ublai ba naka ktien jong ublai bat ka balong praktikal namar balai usutan menta upenjat bat ya girang ba haba ukpau la jat ukli ka yeng ujat takadau bun ka society ru ka jat tekan ikadai ka jingkeli ka balong kumno utanga un iet yala ka jong ka tengah bat syashkor yani ki rangba kani ka khamdai ki rangba tela da ki long kami pi kwa ban pet je kani ru ki kena samlaru pilak ban pet hi ka long ka jing hikai ka badan kambha tong ini pet na ka tien jong blai ngemla ban ai lat na ka tien jong blai ngamla ban ai fi ka jing hikai ka ba lat na ka tien jong blai ngini lat bat nga na ka city syaki Ephesus kalnong kabasan katkhat kaba arthausan hot kadan ga jinghikai na ka bantaki long kemiru rei ngan kham stress ni ga jinghikai mta kadai yaki shenrang ma yaki rangba ubadan yaka yeng kasam ubadan yaki khun ubadan yaka tengah ma to hang ni ka ong tikadai yaki tengah nak ka thom ni nak bantaki tengah kani kamut bapin it yaki tengah jongpi kumba ukris ula it yaka balang bat ula ai tino yala ka jong ka jingiem naka benta jongka pi ka model ka baupol utho syaki city syaki Ephesus ka model kalong ban pet naka nuksa ka bau Jesus Christ u ai upol ukhamshim na kanu nuksa nong fi ukhamshim nuksa na kanu ka perthai na marusu tu bagi jinghikai jong ka perthai hi kimla ra ban sustain ya kata ka jingit ka ba utanga udai ban la ban iet ya kata pinumla ban pinshim na kanu takada upol usngok tu hene ba kan nong rem hi kan dai ba uang ba kitanga no kakentop iki babun kitanga ki dei ban iet ialah ki jong kitanga kumba ukris u iet ia ka balang bat u ai tino ialah ka jingiem na ka benta jongka kani ka dei ka bakhia ba ka ba shong khia ba ne ngila ban sim ka individual level utanga u dei ban iet ialah ka tanga kumba ukris ula iet ia ka balang ti tong ini break poi hang ni kabalong praktikal man ong pi ka jingit ngam karannya ka tu ka ki ngimikiran ye tu ke jingit samla dan ini ki samla ki bapet pi ong nga it je pi ka ka tu ngan karan pi mdei banga ngan ong pi mdei banga penram ye fi ka jingit kamut ka jingit ka ba kenjadok ni ba dan ki basngau tu baklah ni sisamla ki poi syaka jingem aurea ai ki ong nga iet ye fi na ai hapor ka jingle aurean hai ki ai ka tu nga ong kam dei ka jingit ka tu ka dei ka eros kata ka jingit ka ba kenjadok hari ka ni ka jingit ka ba Jesus Christ uan ban ai kani ka kalong powerful kani tong ini pet kumno Jesus Christ uiet jaka balang min saya breakdown kini ngin saya pentukut
kendet pakendet ma ngin saya paria kendet ni la ban ong ma breakdown ketin parang ong ini ai top kendet kumno u Jesus Christ u ya ka balang ka jing jang u Jesus Christ ka dai ga kita ki khat ka sacrificial love lani ka agape love ka sacrificial love ka baula ai tino sendan ialah ka jing pi ka balang kamdai ki denomination what let's go to bakalang ni kabalang kamdai ki bun ki denominations kabalang kadai ka mat ka jong ukres ka jingya lumlang ka iklisya kata ka jingya lumlang jong upat ba jong ukres kabalang kadai kata ka ba u Jesus Christ la tiet dala ka jong ka snap pi manga mapi simat ngilong ka tempelu mensiam bakut pi ngilong kata ka balang simat ngilong ka balang ka mat jong Christ ya kelum lang ngilong ka balang de kumno kan u Jesus Christ u ya ka balang u Jesus Christ u ya ka balang hakapor baka balang kala ya u sengap bahai kan ka Jesus Christ u ya ka balang habaka balang kala ya u reula shwa ma u ula shwa ma u pi ngasngok tu kumni ya kan ka jing chang ka balang ngan ngok tu ya ka ka banga ngok tu ni tu pi ngakan mau ya la di hakapor ba ngasudan haka yeng mani man chui tu ifi ka per ka basudan haka yeng mani bat haka bakadan haka jingya dai bat u Jesus Christ pi so tu bai kan kadan ka jingya per haba pisudan haki yeng mani hana haka yeng mani bat ba piladan ka jingya dai bat u Jesus Christ menshwa hapor bangadang sudan haka yeng mani nga ya haka tak pop nga syate merau kita gi pop pinga wa u jisu la dap iet lupa yang ar hajar sna mula dap syayap haka ding pna ula dap the ela taka jong ka snam ula syak sanar ula syak le ben na mentagi na menta jonga hari haka to ko por ngakan mau de ki pau snam ngapen sngosi baju ngapen sngosi umno ngapen sngosi de gi pop jonga yar pat u Jesus Christ uang kumno uang u Jesus Christ la iet ya ka balang ma kumba u Jesus Christ iet ya ka balang da ka ba ai tino ya la ka jong ka jing kadai ka ba kam dai ka ba sok ya u ban iet ban hak ban ai la ka jong ka jing ban syak pen pong pan sengat syak ban syak sempat kani kam dai ka ba sok para banget tapi pusan bai kani kam dai ka ba sok u syak web syak pen lengkut syak pen leran syak ben tiu nalor ka taru ngi klam iet ya u kumtu mi klam iet itu kumtu you Jesus Christ nga simat nga la ban ong bang klam iet you Jesus Christ wat laula iet shwai nga hagi tu gipor nga la sngok thu de nga sngok thu ya kata ka jing syayap jong Jesus Christ ka ding penang atep teori ngatep ba hari praktikal nga kham iet te you pi nga hagi tu gipor bang adang syate marau hagi ni gi jing mlien gi basni gi jing bitar gi jing pihon gi jing bamyama ka jing mlien ban pet gi film jaklia u Jesus Christ kat no ka pang do no ta modor se u de utnga jong ka balang dengar ngade ka met la dang ka met hendrai ngam iet te u ngalet jing sang bat kata ka puli bible bat ka shim sunday school bat kile ge hendrai ngabia phangrai te kertang jong namar bale ngam lait lut te ni ki pop hado kata ngam lait lut ni ki pop ngam nganyo ben hendrai ngam modor balada u Jesus Christ udai kum ubriu dai nadu umno pingal alet dujok namar ba hapren gajing iet jong yang aru ngadang yai le pop ngadang yai le iki ki balong persya u hanrei shim la ino te yang hadu menta bangan yang kumni bangan keren ya ka ktin jong ublai bangan long usyakri jong ublai bo un penyang sunan yang bangan sam ya ktin jong u kadai gajing iet jong u ngala banong ka ba kring pat yang syau kam dai ka bule ka dai tang ka jing isn ai jong Jesus Christ ka jing iet jong u kata ba ha padang kita ki jing ya khasa jong ba kata pop ha padang ki jing lali jong ka jing em jong a de ki post nam para mangai anong dai tang si post nam ru ngala banong komba lai post nam ngadan ha kata ka pop ni lai post tam nam ngadan ha kata ka pop ngala banong
lai phau tam dei shu tang let's say lai phau tam snam ngam ong tang lai phau snam shu nang khat kum jik jing kan ma lai phau tam snam nga u bleu ya sha par khat ka jing ya sha jong bleu lada uman bangan berat na marulang ba khut ba klam tho bria lada uman ban berat no enga dai nga ngam mentoi ai ra tu pon rai u ya sha islam ka jing ye jong Jesus Christ na lor bola adap thiet da jong gabdor wa snam na lor bola adap penmi rai halor ka taru upet yang aku ni te u i thiu phat ba ya ka pop thiu ye ra nga ngala ye ju ngala kran u bun sin ye ka simpor hadu lai phau tam snam kata ka jing ye jong Jesus Christ ka ba yai ne ka jing ye jong Jesus Christ kam dai tang ka ba bau ai tino rai ka long ka ba yai sha islam mudur ngasngau tu ya kata ka jing ye jong Jesus Christ nga ngaklam syakri te u menchwa ngaklam syakri bat ngani tu ipi u klam penbor u Jesus Christ nga ba bangan syakri bangan yang kumni kumang yang u klam penbor hadu lai pau snam u yai sha lai pau tam snam u yai sha snam yang bangan kala ka bomot ni tu kipop bangan pai pat u namar blai banga ngalet te ngalet syaka pertai nga yet ya kita ki jing ye jong ka pertai pi ngam yet te na utau namar ni dei ka met jong Christ utanga jong ulang mo ka ba kenjam simulang utanga jong ngam yet te kata ka jing yet na Jesus Christ wala nga tip bau yet yang rengam sim la yet tanga ngalet yet lengba kitu ki blai thau ngala ban ong ki jing blien ban pet ki jing film jak liang ngalet yet ka jing yet ni kitu te ki jing blai thau ngalet yet na ka pop ni ki ai baro ngam tre tanga so bang de Jesus Christ perkat re uyai syak Islam te hapreng kata ka jing le jonga kumta uyai syak Islam te kat nungut na fi ki bas ngau thu ya gani menta ha bang keren kat nungut ki bas ngau thu kitu ki balama si sangam keren ni ya ki riuniam mo mdai bang adam ki riuniam re ka niam ki numla sak ngau thu ya gani ka jing long niam dai ka ki long bai ha ka tu level re ngak keren ya fi ya kitu ki balama si sayo Jesus Christ ya ki ba sisin ki la long si sa kumanga lani kum manu ubala le pop show ubala jakom ubala sulet jinge sang tangka kajat hayang manien rai ka dok nuot kam dan su trai ngala long kum ta digi post nam digi live post nam tam kat nuot ki bala mat ya ka jing pen em sisa ki bau trai kata ka jing it ka palat senan yang ai fina ka pop ngala mat sisa ulah palat lut entane kita gi pop ne kita ki jing lien gi basni kala kedia senara yang fi ban yalap ni am da ka jing la jonga amda ka jingla jongan rei da kata ka jingiet jong Jesus Christ ka babat skam yang da kata ka bor jong men sim ko ya ka ka bangalamat ni te pinda sngo tu pin sang so tu ya kata ka jingiet jong Jesus ka lang ka bajeliu mlak ban mut dor te bau i ni ka jingiet jong ukam de ka jingiet beri mut uyai sya salam mdang bau la sya ka ding pna kalvari uyai sya salam hadu kata nda kata ka dau usong upol ko kitanga to pin i ya laki jong kitanga kumba ukris ula iet ya ka balang haleluya ti utanga ula ban iet yala ka jong ka tanga am daki teori nang ni nang tai pipi no mala ban keren teori ban ayo beri unum dan ka transform ka dei tang lada utu utanga ula mat syai ka jingiet jong Jesus Christ snap bahan unsala ban i yala ka jong ka tanga daitang anda ulama kat ba unang dan ka jingit yo Jesus kat ta unsala ban i ya ka tanga unum la da kanu ka bor na marblay experience te ki theory kin build hai theory pin ong u te ko ngo da klim tani ka dai sngo bang ka theory pa alet le practically unum la ngakren ni mdai ka basuk wat ya ki balamat ya ka jingpin ngakren yal dim ni na ngadan ka jong ka tanga ngadan ikun harai kamsuk yang bangan it kumbau kres it ya balang ngadang bun si jing duna ngadang be sakata ngaduai man lakapor ngaduai ong tra jisu ngapuli kani ka ketien nganta ngapuli kani ka ketien ngakan mau bat ngayai duai hau jisu kres ong tra jisu kodon man nganget ba kat banang mi kisni man ai si sakabor yang kumbang alamat ka jing it name bangan it ya tengah jonga kumbang mi it ya balang Ang kamday ka basuk, it's not easy. It's not easy ban syukran dagi kentien kamday ka basuk. La kan ban ai teori, la ban keren ya ni ngala ban keren na kani ka YouTube nrai praktikal kalong kumno.
ngawak nam ngawak kwak ban long open bat hang ni bat open ngim ya kran tang ki theory ni kwak ban kran ya ka ega ban tai ga ban long practical kalong ka ba shisha da ka jingit beri pinum la ban le kan ni pi kadan kam ka jingit jong blai ladang ngim dan ya ka jingit jong blai nginum la ra ban iet ya lagi tengah jong ngim la ngin yo bor na ai te ngin yo bor na ai na kata ka daw ba utanga un iet ya la ka jong ka tengah udan kam tang bau la yo jing pen em sisin kadai kal proses ka balong rong ngitang tang ngidang feel ngadang feel kumu tengah ngadang feel shibun ban iet kumu kres iet ya ka balang ngadang feel shibun ya ka tengah la jong ngala ban ong fi gidan kipor kiba namaru jisu iet perfectly ga jing iet nrai kamut pat ba jisu num aibor habang ila sngow tu ikani ka ktien kadan ka progress nong fi kadan kata ka jingkiu kerdan habang iet ialah ka tengah la jong kanang kat banang mikis ni ladang idang jan saka jing iet jong jisu kris ngidang dan kata ka jing dai kata ngidang yo bor ban iet ka jong ka tengah ong fi ngim la ladang ni separate namar pet jisu kris habau hukum uang topin iet kai ka hukum artli ki hukum kiba scam bagi badan jikular ki wang man iet ya bau try bau blay jong mi nadu ka donut baro nadu ki jingbat perkat baro nadu ka men sim baro bat ka baar man iet yala upara marjan kumba ma iet yala dia mdai bangi iet shwa ya upara marjan ni iet shwa ya blay nang tangin sayo kap dan shwa ka relationship ka bat ublay kamu mut balada kai ka paramarjan ka ba jantam jongi pamdai ka tengah jongi kadai ka tengah jongi kan ka ba jantam tiban iet ya ka tengah jongi kumbau kres iet ya ka balang kadan kam kat bang inang dan kata ka jingnya dai bujis kan nangam ka jing iet kres kata nilak ban iet ya ka tengah jongi ngawang ipi kan ikam dai bosok ladang im dan ka jingnya dai ka jingiet kan sulong politics tang pi sulak ban panpau jingiet tu sulong politics tang ban kring ri ka jingiet ka jang Jisu Kris kam dan politics ai ka jingiet ka balong pure ka balong yu ka ba ka jingiet jang Jisu Kris ka dai ka ba senang ka ba iet ka ba hikai fi ka ba yai sya islam ka ba hikai ka ba penbat ru ka balong pure ka bam klek politics kabam ai hanrai kaba iet sisa tong ini breakdown mental sedan kiba ngap ni kiba rang ba kiba perkat kumju hi ya kan ka jingkeli kumno kan ngan la ban iet ta kumno ngan la ban iet ni ngam sngola te ban iet pinom la ban iet dala dia wat mod ngaru ngakran yel di kum ubriu ni ngayang ngadum la ladam dai ka jingit hatu ka jingit janga ya ilok jonga kala janai ngam kelim ya kata jing janai tang banga sngow tu ikani kawai banana du banga dan ka jing it jong Jesus Christ kala compare shua bangan yo jing penim bat hadin bangala yo jing penim bat hadin balakham mecha kata ka jing penim ru balakham kadan ka level ngala ban ong fi hapor banga bam yo jing penim ngadai ubriu balong rough bang si tu pi ngadai ubriu balong satar do nut ngam sngau tanat kita ngam wanra ni ban pen khlau yel dm ngala i kita ngalong ngadai ubriu ba mesti ba nganong pi kalong hat ka life ru kalong hat ka jing ru ngam lai biat ki ai bat habang amyo jing jong Jesus ngalong rough ru ngalong hat ringan ye tu ipi hadian bang kala ka bamut bleu sunang pensuk tu suki ngamong bangala janai ngamong bala janai kata ka jingit ya ilok changa nrei level by level Jesus Christ usnai kan ka doknu changa kat bangadang yo yo Jesus Christ ka jingit jung kat bangadang yo mat kata ka jingit jung nganang sngau tu susu bangala ban ya ilok changa te wat mut ki theory hang ni ngam dan shortcut method bangan syuhikai pipi ong bangan I shortcut method de kita ki rules and regulations kim num back up ra ni hapar bawan jing tanjuk lai kinum back up namar balai usutan khamtam nga ong ipi yakitu ki bala syakri sisayo blai yakitu ki bala syakri sisayo blai nadu ka mensim usutan dai on attack bat ya ka family bat on attack bat ya ka
ya kan ga jing it unya le pan parama utip tang syuyok tang supra ka family dai la kelakut bat ka jing syakri tang supra ka family tang syu umat un saduk jing kerman ta unya le ban atak bat kan mawa kidan ki bam pat yo jing peniem baru arngut la da kim pat yo jing peniem pim nam dan tan ka jing huri hura pinum dan san ki konflik renga kuran kamtam ya gitu ki bala syakri uble ki babat ya ka leadership on atak bat ya fi nakani on penlong baik ba pin bu ti jing tang pinum yama pin isi pin ban bat ka jing syakri jong pi kan hap no te kata kadau snap bai kan ni ngadang niat mentai kan ga jing kai te kata kadau kat bangi dang it ia uji sukres kap tangi nang la ban it ia kata ia kata tengah jong ia ilok jong mo ni la ban it pi kadi ka jing so tu ngin salak namar belai ha bangi la feel tang ni feel ka jing it mo ngilak kom bitar ngilak kom dam ngilak kom keren gi kitien gi bam dairu yam rei ha bangi dan ga jing dai Jesus Christ bingilat ublai men sim bakut penpau kum no mele ya ka tengah jong kum no me it se kum ba Christ it ya ka balang ni hap lat biang syake jing duai ban duai bat utrai upen kan mau bat nakani bat nang ta uchien syaka karakter jongi uchien syaka ni ka karakter jongi kan ika jing iet jam kam dai ka ba pi expect lada ngadong ifi ukres ukam expect ai nangi u expect ayu kan ngakan mau kumnun expect ai ani uyai syak slam pi habang ale pop uyai syak slam dari menta andau la iet pat yang am kata ka jing iet ngamla pat banganum reciprocate ta banganum pen pai pat ya ka jing iet jang Jesus Christ namaru iet suai ngata teka dairu yang i hitanga ngakran ya ki bala syong kurim ni bangin iet jong ketema klam unconditional kan compare la da pilang kumno du let's say pengadong ifi dan na pedang jong pi ki ba pi to syong kurim hakau bor ba pimpat yo jing penim utengaro umpat yo jing penim ka tengaro kampat yo jing penim pia tho aga tu por pikam sngo tu pat sngo tu ikini pisu sngo tu intellectually ya Jesus Christ pisu let chi jing sang pilat chi ying mani pi participate heki program hari pimpat ma chi sayo Jesus Christ pi hari pidang pet ye tu film jaklia fidang buri na ka tengah jong pi i mobile jong pi dang pet hi tu film jaklia da pet ya kanu kon thair dang kwa brai dang don hi seni hari pi maintain bet pim ya pan pawi ta kata kam dai jingit basya ka pure love kita ban lat lut nganong fi let's say pisu dan na yeng mani nang dan gitu ki ai ka tengah kom ju dang dan kini ki ai kata pia tho hapor bam pat yo jing penem han rai ngong fi anda ublai ha pedang kata ka marriage ublai ule umno upen em way na pedang jongki snap ba ublai upen em way na pedang jongki But habau blay upen em ngong kalong radikal habau pen em kerana ka jing pen em ni ka dai bau pelat lut sendan na pop un pelat lut na sibun suki pasuki mendai sis un sedang sona ka wei un sedang sona gitu ki pop ka batek marau kalak ban long ba pidai ba bitar ba lani pilak ban long dai beri ba yat auria balik kini ki ne piat kelem ru la si syari ru ma hari blay upen em no ai fi tapi sngau thu pi no ai ta ki jing chutia jang pi barokat pi au setan ha kapor ba pi dang em kita gi ai muslia ai ya ka long yeng jong pi snap ba ni muslia ai ka long yeng jong pi dang lien ban pet di film chaklia bidang le gi ai le sim dei ba pi em klem ru pi squat brai pi le pi taxi gi ai pi ya sop pi le buri mo na lor ka tengah jong pi muslia ai setan da kapor reha din ba pi sngo tu ba men sim ba khu dan ba yalap ya pi bong ba pi sulat jing sang ni pi su siam ya ka kam jong blain re ka buri ki pop ki bari ka trei tengang kata ka jing yalap jong syakri jong blai ba kadan ka jing pen kendu men sim ba khu ba pi sedang ban kala ka bamut pi sedang si saban i no gitu gi pi sedang pan bor ba ublai kata ka jing i jong blai ya ka balang pi long ka balang upelat sai ni pop jong pi upen ubi if you sat khut da snam jong pi but dei hang ta pi smau thu ya ta ka jing it jong blai hanrei let's see ilok jong pi empat yo jing penim but dei hang ta u baman un satrei bet un sawan hang ta kan sakhi thama nong pi kan sakhi thama dei hakum kata kan ba kan tenju ya ka jing it jong pi ka basisha dei hang ta bon sedang te kumno pin le am ta ka dei ngong pi pinle kumno ha ta po
pila it pila kala ka bamut rei alexi ilok jong pi impat kala ka bamut pinle kum no hakata ka rukom kadai ya pi kum ba ka tin jong blai ba ban kan ma ka ni ba pi dei ban it ya itanga jong pi ya ilok jong pi kumba kures ula it ya pi kumba kures upen em ya pi kumba kures usat khut ya pi kumba kures kam i no pi ban it ta kata jing it hatu kan ni kalong ka basuk ngong pi practically kam long basuk teori te suk ban ong si singi arsi kam dai kan ka jing it ka ba yadan chitnga ka simpor lagi snam bang aku ban ong ya pi para banget bahaba pio ya kan ka jing it na Jesus Christ kumno pila ban yaisha ngong ifi si snam haba pio jing penem kadang la ban feel Arsenal bidang lakban feel bidang ya kesat nama rubler udang tray pi udang sna ya kata dok nu jong pi bidang dan kini gi pi let si teng pi ong try oh malak pen em yang malak khat yang sakam jong ni balai pat mem pen em ya family jong pet kani kan sakta ya no gi baya kasuk bha ya gitu gi briu kasuk bha gitu gi briu di babaro kila yo jing pen em ngong no lada utna bat katna kila yo jing pen em swa ban ya tho song kurim kim dan kam than banyak ini gi jing e snap hai ni kim dan kam than banyak ini gi jing e namar barok kila dan haju ka jing long mensip kila dan haju amain sat kidan haju ndrei lada sitang siliang kan dei ka tes yanu ya ka dei kan thai ru ho ndrei ngakran ya function gi rangba kan dei ka tes ka ba khlan ba ka ba tenju kan si snam pinum patla let's say ulai unang pen khut ya pi unbu mdai pimdai ban duai ngan ong fi bun sin pet nga keren ni ka balong open ngilayo jing penem haba ngilayo jing penem senrang upet nu upet ban man yak tengah uang kumno bakar ka de ban long kum nga kata kan ka de ka babakala ngan ong fi ngemla ban change ban control yenu ngemla ban control Jesus Christ kham ong ni ba medai ban it yala ka tengah la dakala kala ka bamut uang met hang ni upol thom no uang to pi kumno itna kin it yala ka jong ka tna kumbo kris uit ya ka balang ukris uit kumno yanga ngasngok thu kumno ha ka por bangam pat yo jing penem te por bangam pat it ti uit da ka jing it ka bayai ne skam ka bayai sa islam kro uit ukran ha ka ju ka por ukran ya ka jing sisam dei ba usu it ko tam usu it outside of context sendai uya ikran kala ka bamut uduai uya sat ya kupa ukala ka bamut bau ni ubri un sakala ka bamut usa preach gospel uya isa islam katakan ka de ka jing it ba manga mapi hot ngi duai na mentaki ki ngilak ban duai lada pidai u shinrang u bala bat ya ka tien jong blai ba u tngal ni ka tnga lani ka tnga kampat yo jing penem ngakran sipang ki tnga ka tnga kampat yo jing penem pidai ban duai ka bari am tangkata pidai ban duai ya kan ga jing duai batrai yarak ban transform so ya ga jing em jonga bakini ite bakadan ka transformation kani ngong ipi kamdai si snam arsnam kala ban simporu pra khandai si posnam ba ublei unsna ya ga do nu jungi ublei udai ban thau thama so i do nu jungi bangila ban i yaki wat hapadang bakimpat yo ya ga jing penem kimpat ma yo Jesus Christ kumba ukris uit ka balang kata ka dai ka jing aisha ka ba selam ka jing aisha selam haduk bau blai unda transform ya kan ka doknut bangin sngau tu ban aisha pi banum dan ka tu ka insecurity pi bun ka kasuk ban it you la daki it ke liang pat kasuk hanrai ban it mo ban it shwa kumbu it Jesus Christ kalong ka ba ban aisha selam ang kan ka jing aisha selam bangi dai ban it bat anu pi dan ki syakri ki jong ublai ki ba penbor ki ba shu penbor nang kajing penbor kanong poi senu kajing penbor ngan ai nuksa na kan gawai kajing penbor mo tongin ai nuksa kendet ngan shu ai nuksa na katu kajing itu kana namar ba pinsuk rengam ong fi ba ban long kum kal air bat kasni kadan kajing itu kana na ka power jong isap la da pikan mau ba kitas kasni bat kal air kisni bat kal air kia le kumno ka sngi ba ler ka ong tong in ya tanju manu bakham khlan ban panlong youtube rio ban ba un lau jan ba un let jingi snan cha ma takal kalawan suki to udang syong udang pengat tu brio lau hiru itu kijan
Hari dah mulau ke ai kalir. Jaka baka ai baun mulau kijan unang kelum kijan. Pi kajing penbor ngan fi. Hari kasngi kalir komno. Kasngi kalir komno. Kasngi ka ai shwa ka pen saat shwa. Oh la semua bang ka ai tak hendet kajing shit. Ha ba hadu kanang pen shit hadu. Kalet suki hadu ba umla syu wahab lawi kita kijan wahab let jingi sendan job kasni te kum juru nga ai gabangan kani kalong tangka illustration ka momot kum ni dan kisakri jong ublai dan nani kidakam dai kisakri jong ublai ru ki bampat bat ya ka kerdan ka bahe dan ki bri ki jong ublai ki bala mat ya jing penim ki kwak lang ya ka tengah jong ki bakin syu but jubor ki kani galong ka babakla bangalet jing sang hang ta ngan penbor baik banga syakri yang tangah hap su penbor baik kanum walk out re kani takada ngawan ra kani ka jing keli kumno pinle lada pia syakri lang lagi jong ki jing syakri kumno lada pi kumunong ni alam pila syakri haka jing syakri ka ba kamhe ka balong haka leadership hatu ngan le kumno ngan sultan jubor ya katengah janga banwan but kata kajing syakri dan ki basule jubor ngan amifi kanum sustain gani kata kamdai ga jingit ka control kan salong witchcraft ta handai uji sukres ruat igi bahi yang lajang penbor te banwan but yu yang aya pir man penbor ule da ka jingit dei ngasakri yu blai hang ni mencuali ngong bat ngong traji su wat khat yang asgi jing syakri ngong ngam trek raman syakri me ngam trek ban yalap kum ni ngan syilet name tang nari ngan syalap ngala ban syalap da nyarap da kapisa mo ngan syuai tagi da kapisa ban penyar ima jang me tang bawat jukhat yang ong ubang abu kendon ngawat jukhat yang bangan syakri me Rai mentah ngana pi baka de ka jing jong Jesus Christ nga ong kelam ta ni Jesus Christ ngam kwa syu kiwai nga kwa ban syakri be yami namar blai ukring yang ada ka jing ukran wa yang ada ka jing kata ka jing jong ka penla nga ka dai ka ju yang iru banginum dai ban penbor hal ada pi let's say ka tengah jong pi kamla ban duai kum pi duai kamla ban puli ketin jong blai kum pi puli pimdai ban penbor pimdai ban sulet jubor ban sulet hang ban dan dar ban pimle kum ni kata ngimla te ban transform ya ka jim jong ki brio ya ka dokno jong ki brio ngaru yaldi ngam puli te ya ka bible kum puli em tangam duai te kum bunga duai menta kam dai te ka dai tang ka jiit jong blai ka penla takadau ong ngidai ban sngau thu mo ki ken thai ki long kum kita ki vessels lani kita ki kiu ki bakham duna ki bakham plot bor kadai angi ki rangba ban yo era jingi jong Jesus ka sacrificial love ngin le kum nu ha ni em da ka lifestyle kan da ka lifestyle la da ki yo ma sista ya kata ka jingi jong Jesus leng ba jongi te ki but na kim but ngim dai ban ka insecurity pun ki rangba kinan ka insecurity problem ha la da ka tengah kamuan but yang aban syakri yang ki kim syakri syu yu belai ki thotno ki damru ya ki damru ki penjenjar man ki wan yu ki keren lai paujat kata kam dai ga jingiet ngano ha ni hab ban keren ya ga jing sisa ngang ni ngayang ba ya ga jing sisa ban keren ban ong badan kam ya ga jing kala ka bomot sisa mdan kam mdai ban lat ngam mdai ba bangi compromise mo kitna utanga balayo mat sayu Jesus Christ umdai ban compromise ya ga jingat ju tang ba udai ban ai ga jingiet pat ya ka tanga udai ban pen i ka ta ga jingiet udai ban ya isha salam mdai ban compromise kum mangam tangah ni an itu pi ngam compromise na ni tu banyalap pi bakadan kam sisa ban kala ka momod am tang ban sulat jingisang ban suyalap mangadong pi ban suyalap ki kentin jeli jom na nang nu na social media na pulpit na ai ba kanum dan ka jidan kam ban kala ka momod sya dan kam ban nget ba kata ka jing penim ga ba sisa ka dai ban lat lut sisa ni ki pop dai bandan ka jing lat lut ka dai bandan ka por bau briu yo lat lut ni kita ki pop na baro kan suki boleh unang pen kliang unang pen kut bat naladap kala ka bomot kadan kam ban pen baptis zu ngayang skam ni ban pen baptis ban let pen ngam ha ka ban baptis zu ban let pen ngam ban let saka jingyap jingtap yo Jesus Christ kata kam dai shwa ka jingkala ka kam dai
Syua ka jing kala ka bumut ka jing pen baptis kadai hadin bala kala ka bumut bat hadin balangat ngayang scam ya kani ngam dinai kani ka jing sisa ka baka ketin jang ukres ka ang. Ha? Bagi dei ban pendap ingi do mensim bakut bangin dan ka jing em ka jing duai bangin em ka jing em ka bakut. Am ka basyukulan jali jom. Hanrai kamut pat habang ala keren yang kita ki jing sisa ban penbor ino ngamla ban penbor ino. Ngamla ban syukun jubor ino habang akren ya jing siang ada ban im ya ladir kum kata ka jing sia kum juru ngadai ban ai ya ka jing it ya ilok jang ngadai ban ya isya islam ngadai ban duai hoi ngadai katakan pi katakan dai kitna ki ban long katakan ngamut ban ong ngidai ban long kita kiba it ya ka tengah jungi kum bau kresu it ya ka balang ndai ban sibun gi jing syakri si penbor kata ka jing penbor ngi kanum ne islam amla ban penbor ya kamon jong buri ni dei nginle kumno ni dei ban duai ni dei ban ya islam ni dei ban dan ka insecurity ne ka jing snow syap tien pi habang ila dan ga jing it jong Jesus Christ ngi dan takata confidence Christ oh try mele hang no ke yuru mele hangno nya syakri hagano gano ka jing maniru ngin duai bakin yok mat ngin duai ngin pen isu ka jing hang ta kadan ka jing sok hing kam dan ka jing ele thma markenti no ladangi sngau tu kata kanum dan ka jing ele thma markenti pi hot nga kwa ban ong ni kena samla di bang pat le tho syong kurim hot ka dai pi ba shwa ba pin stok syong kurim pa pin ma shoyu Jesus Christ pin kala ka momot pin dap ya jing pin baptis pin yok pediang yu men sim bakut pin ya ka jing jong Jesus Christ pin san ha tin jong blai salat ya tho syong kurim handrai nga ong yaki ba la dap ya tho syong kurim ki ba pi yok jing pin em hadien ba pi la dap yok jing kurim pi dai ngidai ban iet ya ki tengah jungi kumbangi Kristus ya balang nang pi ini ban yai sya salam nga hatum dan jingan ni ayamai kamut pam dan ka jingan ni ayamai kan dan gidan kipor handrai ka jingya ma ka bamar kaliang pi kumbau Kristus ulama ni ngir ngi ban ma mar kaliang ano ini ban kamtam usinrang udan ka level lada pila duai sisa pila iet sisa blai ka tengah kan sai suki ya kata transformation kum ni kan sai suki ya transformation pi kan ka jing ka basisha ka simpor kamdai ka basulang kumtai kumni ngilak benle rai kat ba utrai un sahikai du mensim ko kat ba pinang jan uski senrang kat ba unang jan unang iet eu blai unang im kata ka jing im ga bakhut unang dan kata ka jing duai u blai un saibor unang pusan ya kan ka ketin jong blai ba ko ya kan ka ketin jong blai u blai kan saibor un saibor bangila ban iet kombo kres iet ko balang hatu habang ong kumni ngala janai ngakam klim perfection ni para banget hatu ngala iet ya tengah kumbau kres balang ngadang dan kata ka proses tabang hanget banget ba unang penjanai bang ai ir ya kata ngakala banjang ni daga jing ai jong Jesus Christ kanang kala per katu ka jinglong ka bamenswa bangampat yo jing peniem bat bangasu sedang ban yo jing peniem bat hadien bangala khamsan ha tin jong blai ngabong bangala san puram ta ngasngok tu kadan ka level ngastu kadan ka development ngasngok tu bakadan kata ka progress na kata ka jingkiu ba ngaju perkhat mensua por pat yo jing peniem ngalong brutal ba ngalong brutal ngalong rough te hadin dala yo jing peniem kadang dan hi ka ka bangampat la re ban ong ba bangan iet ko ba yu kadang dan ki jing ele ka dok nu janga te henre endala khamsan ha jingya jong bleng ngastu ngala khamla ban yaisha ngam bangala mangan reka dan ka transformation te ka jing pen kala jong blai te ba pin ong ban ai di kiwe ki teori yang angan sim kumno kan ladang ampat mat Jesus Christ ngakwa ban ong ifi girang ba pisala ban iet ya ka tengah jong pi ban yai sha hak perenggi jing bala ban duai ngam ta jong pi dai tat nda pinang grow pinang san ha jing jong Jesus Christ pin sahap lot itu ki insecurity jong pi pisunum shule jubor pisunum le kat ba pinang le jubor nganong pi pinum la ban kun wat mot ban supen long jubor ya tengah jong pi bakan buram ni pi kala ban shooting kok tempan ni pi tat hakmat jong pi te ka tiang hari ha syari kanum iet rai pi kanum buram ni pi namar balai pimla te ban kun jubor ino lada u Jesus Christ shule jubor yang nginum la ron iet wai kaman lat lut umlong kum sultan
Usulek jubor ngi tentang pengap hakapop nrai mentang isi ya mai usudai bosulek jubor manipulit ye barakat tentang ada umlek jubor manipulit sultan penbang ngi hakapop ngap ngi lak janyap sendan kata kam de jing it ni takadau ngaong ni nrai por bangadan hakapop mentang ala isi ya sultan maru su manipulit nrai mentang it kan yu Jesus Christ mar belai hapadang kata ka jing manipulit jang Jesus Christ u it yang pelat yang hakapop bar ngasau tu ya kan gaju ba ngadai ban iet ya katanga jonga kumbang kumba ukris iet ya kabala ti wat nga omipi let's say dan apa dang ki rangba ni ki ba iet si sayu try ki ba iet sayu try nrai let's say pi snow tu ba bleu la pen mp let's ni lok jong pi impat la ban syakriyo try impat la ban mat what ya compare na nong pi ko de ka ga ba pi dei ban le kadai bapin duai bau blei un transform ya hat jong pi kan transform ba pilak ban iet su ba pihap karan ya jing sisa ha ka jing iet kamut ba su ngap bait kumba usamsan ule samsan ba kadai leila ka jing bakala kalong ba usamsan uklam karan ya jing sisa ka dai la u ya thu ban ban ya ka jing plot jong u ban iu ka kharwat kan lan rei pim dai ban long samsan pikran ya ka jing sisa pi yang scam ha ka jingat pim dino ya ka jingat jong pi ka bapidan Henry haga juk apot pi duai nari bat pi penpau basai ka jingit. Hato pi ur tentang pilak ban fil tentang kalak ban fil tentang pilak ban bitar tentang Henry yang jatno kalak ka bamut biang ong traji su yarap yang tra yarap yang kumba mi iet yang ngangan iet ya tengah jonga kumba yu. Pi balak ban yai syak selam ban iet. Ba pi pinum iet da ka jing manipulit. Kin sngau tu bat. Henry la da kilama sisa kan sadan ka por nganget. Ba kipet te ya pi nari. Lipat ya pinari hatu ka dan em ka transfer kindo i kan ya Jesus Christ basisa kadai katakan ka jinglong strong ka jinglong powerful ka jing i amdai ka ban control dan tentang di sngau tu ki wan ra da ki philosophy jong ni jong ka pertai ki dominate ya ka tengah pinumla ban dominate ya ka spirit jong beri unsa rebel bet hadin nari am pi le jubor menta ya tengah jong pi sulet jubor haka dok nu jong ka nang mong kadang bu haka wei ka singkan cerebral fi harai da pisdang ban kol bet do sembai jong ka jing iet kumba da ka jing iet belai suki kan transform ya kan transform bat kan si i kan ya ta jing iet ki khun ru kan i ka jing iet nang fi ngaong hatu kan long no kum ni em kam long no kum ni lada pidan ka jing dai kan sadan ka progress kan sedang ka kiu ka ta jing iet tang pipil nrai pinsa i bakat nang mi isngi pinang iet ya Jesus Christ pinang la ban iet ya ka tengah jong pi kumbo Christ baka sedan ka jing sup ka yeng asam bau setan hak ban pet yam ram nambar ngong hang ni sai bau setan unu mele than yi ti long yeng ki bam sakri yo blai kitu ki kam suk kim dan ai ga jingya huri huratan ki jingya nya ki jingya mai ki jingya ai kinum dan than gitu nambar blai ula tep ba ki let bat ki salet bat sa ka jaka jogu hanrai ya ki long yeng Kristan ye ki long yeng ki ba iet yo blame dai ki ba shulong niam ba shulet niam do nom ba ka jing long niam kamot kum ni ba usulet jing sang re julet ya lap gospel ju impact ya kawal ju usutan u ie gitu nom muslian re maong ye pi gitu ki ba shirham na mentau blai ba shirham ban let duai nam ta gitu ki ba pang ki ba sitam balet ban be ki ksut ki balet ban pelat lut gitu ki ba di drugs ki ba di kiat ki ba em aurea ba pidan bor sya ka ikhtiar ya pi un atak bai ka long yeng jong fi ka family un wan ra lai project ban accuse ban ei ham unu mi ale than yi gitu ki basu ya lap ka bam dan bor ei ka basu long belom basu pen sngau tanak bre kus lain re lara pila let sisa ban ya lap ka gospel ba ikhtiar pilat dua yi brio ham ki yok khia pilat dua yi gitu ki ba di drugs ki lat lut pilat dua yi gitu ki balas sakma ki wan hanrei hayeng jong pi un atak bai on penhuri yura tentang ka kanum pat ja ka jing penem hayeng la jong ru kan dan ka jing ya fight ka ba yu hanrei wat ju syap tieng ong pi wat ju syap tieng dan kin sa ong ki beri ruang pat me ya lap ki wai hayeng la jong huri yura wat syap tieng ta wat syap kata ka dei ka trick jong sultan lada la bakalam taru ong bet traji su ho ngap pediang ya kata sedang pediang ong trai ngap pediang traji su bahayeng jong asya kampat long kata hanrei nganget pin sai i bat bahaka basdang un yele ki ksut nrai da pisong ka jing duai wat le yele ka tengah jong fi wat le isi ka tengah jong fi wat le bu ti jing tang ka tengah jong fi wat le kanu hanrai let ki jing duai yele ki ksut ken ki baile ka marriage jong fi mdai ban atak ka beri
Pi ka bakla tentang Jibril bala yo jing peniem upsetan upen bakla kilat atak penban. Namar ka bitar tem tentang kadan ka reaction te kom Jibril pi kan ka emotions kadan te. Tentang pisngau ani ngala duai ngala syakri ka tang it nublai ka ta kadang jing e ka long yeng. Kata kiwan gini gihuri hura. Para bangat kadai ba ublai un supply ba lada pisngau tu ikan kanong rem pi kwa ru wan changa text ha kan ka Facebook ngan lani ka YouTube ngan ai number jong fi. Bat ngan ai counseling ye fi pangin ya duai lang pinyo e ka jinglak du la si pidan ha kan ka jing e pilai usakri jong ublai ubla sakri la si ka ktin jong blai pi e si sa ublai rai pidan ka jing e ka long yeng jong pi wan ngin ya duai nang pi ngin ai ya ka jing sa ka e ga ba pidai ban le pidai ban yang men mi pidai ban long ubriu jong ka jing duai pimdai ban ai lat ya ka mat jong pi ban yo tia ki si baji arbaji ya le ikiti ki ksut ki bale ka long yeng jong pi be e gitu yu rat ya ki bat pan yu blai ya ka donut ban transform ba pinduai ba kin kalah ni dei ban duai bikin mak ka jing penem ring dei ban bengi dei ban duai so bakan transform so ya donut jing pin sapai ha ka takal level ba kadan ka jing aisha kadan ka bor kadan ka jing it kadan ba usutan ban mi na ka long yeng jong fi bawat ba pimpat syakri lang ru ndri kan dan ka jing sok kadan ka jing palai ba pi syakri la ka jong ka kenhun ru pindan ka jing sok ka bapalai henry wat ailat ba pi syakri lang ha kaju ka jing syakri henry mdan pat ka jing sok kan le yu kata pi syakri lang ha kaju ka kenhun henry mjan jing sok pat henry la da pi syakri sawai ru pi it hi utrai kan dan ka jing sok nganget ba ha kawai ka sni pat utrai ha ka por jong u i pila yaisha i pila yat ka jing sisa kat kum kaman jong unsa bu ru ba pinya syakri lang katakan nang hampen scam shu ti pi sngau thu kani kalong powerful kani ka bang kran ti sngau ba text la pi bidan ki jing e ka long yeng long sam pi dei badang ya mata ka jing e ka long yeng long sam text ngin ya duai ngan ai fina ka ktin jong blai along powerful ngin ya be ki ngin ya pen kerja ki gi men sim baman gi ba muslia ya ka yilong yeng jong fi ngar ngani tu fi la ju atak kini gi men sim baman re nga ai ngu you try bangala yang scam sisa bangala ya fight sisa bat mentang ai gi so hoi ngam ong bang ilong janai ngam ong bala long janai ka family ngam ong ngidang bun le sing anang la ban ong tang 30% si rengai ipat ya ka development naka negative percent syaka 0 syaka 1% syaka 2% syaka 3 let's say syaka 30% ngala ban ong menta bat utrai ino lada pi ya ine bat num ino kinom la ra ka dujok kanom la ban penki ban tu ya jingsuk na ying jong fi utrai ya dai menta jong fi nam ta ka buram jong utrai yaro ya utrai haleluya